Ka jingpule na ka kitab jingken ka lanong ka paghatway kad khotsau hadu khatsan. Ti upad bhur upaya don rengkat batki ulalong ubajlanguit hadu kata baki pad Israel ru kilayo ut biang kiong a bangin da yo do ban bam. Gisngo kin mau ya kido kha bangiyo bam ha Egypt ya ki sok ya ki sok melon ya ki jelang ya ki piat bat ya ki renson. Henry menta la stad baro kabor kasor jongi pad omdon satya Henry tang uni umana ban ben. Te umana ulalong kum usimbai dhanya pad kadur kadar chung u lakum u delium. Ki bad ba kila let keleng bad kila khar ya u kila teliat ya u ha ki mau teliat ne ki shudung ya u ha ki thlong nangta ki sa shed ya u ha ki khiu bad ki thau pu da u bang kum bang ki pu pa shed ha ka pniang ha bahap jerman mien ha ka jaga dara umana u hab lang bad ka u Moses ulayo smo ba ki pat ba ki ud halaying halasem man la ubriu hajin khang ying jain la jong hangta ka jingbitar utrai kalaklang lep pat Moses ula khuslai te Moses ula ong ha utrai Blei me penjanjar ya ushakri jome hato ken mempet isin eshu yanga ba men pen kid halor jonga ya upat pen riu ubakat une hato dei mangamo ubala pun ya une upat pen riu hato ngalakha manga yaki ba men ong hanga tora yaki haga shadem jongpi kumbara ka aya ya ikundung ibadang bun shadu kata kari ka bamira smai ban ai hagi pa the men jongki nangno ken ngan yo do ban ai kat une upai ben riu na ba ki ud hakmat jonga bat ki ong ai do yangi bangin bam ngamla ban kit marway kat une upai ben riu baro ka jingkit ka khya palat yanga lada mikwa banle da kumne yanga shupen yap no yanga shisndon lada mismu san yanga bangan kon la ka jing lanon ka ktien jong utrai kasam praphuway kat khot khatway hadu khat Henry ki briu jonga kim shashkor ya kasur jonga ki Israel kim tre ban ko ngu kumta ngala yaki ha ka jingut lop jongki bakin le kadba kimon a banda ki briu jonga ki shashkor yanga banda ki Israel ki yad ha ki lenti jonga ngan jinda la pendem shisndon ya ki nongshun jongki ngan jinda la job ya ki dusmon jongki kito ki ba isi ya utrai kin pendred hau but kin sharem junom Henry ya ki Israel ngan jindapsa daw ko ubabhatam da ka ngam na umausyang ngan jinda penhun yipi ka gospel kat kum Matthew kalanong kabakhat saw kadkhot khatlai hadu arphuway anda ujisu ula yosngo yagata ka khubor ula mi nangta da kaling bad ula led bay briu sha ka jaga bakenja ki bad ba kila yosngo shaphang kata kila mi nala kishnong bad kila bud yu u da kagjan ujisu ula hya na kaling bad haba u yoi yaw bad ba babun kado nut jong u kala dap da ka jingsno san yaki bad ula penkot yaki bapang jongki andala khamdo kasngi ki senran kila wan sha u bad kila ong menta ka por kala palan sa ka jaga ru ka ba kenja to pha no yaki pat ba bad I ken mat le thiet chin bam yala de na kishnong kim dan kam banlen da jubab ujisu maphiken aijin bam yeki kila phaiktin hang ne ngi don tang santli ki khpu pat artli ki do kha wanra yeki shane hanga ula ong ujisu
ula pha ya ki briu ban shong ha uplang nang ta ula shim ya ki sankali ki khpu ban artli ki do kha ula khmit shipneng ban ula aingu ya ublei ula kdia ya ki khpu ban ula ai ha ki senran ban sam ha ki pai pa baro kila bam haban dakadang ban ki senran kila lum khat ar shang ki lingkhot lengkhai ki batam ki rangba ki bala shombam kila long kumba san hajar klem da kenya ki kentei bad ki kenna ka gospel jong utrai